Unong ilam berim ke Federation of Khasi Chantian Karo People ba marbut khar buladan mentah seng kongres ulang ba jingmi na jingi soikular penbijput hapdeng menteri rang ba jela makhala bar Assam hakmar ke sarkar India kadai ke jing syabe kitrai muluk kitrai caka na jela sya Assam da ka bakrau kenno ba sarkar MD hak jingi lam khmat ke NPP BJP bat kersyan de seng sang partai badai na jela kalai kerki bani soi ke memorandum of understanding ulang ba kipat ba kinongilam nongilam hima kim hun nomor sarkar ka klemshim jing ai chungmut chungki hak jing ya lenti ban penbej pun ula bo jingli ke jingmut ki seng san parthai na jala halor ke jing krishani ke MOU haba hakiran sani lab election ki chuperta banum ai shin shiru ka khandau sha Assam ka balong mar khong pong katkum ke MOU ya bai dei bat kani ka jing sign ya ka MOU padang chief minister chong ka jala ko jungi ka sarkar ko jungi bat padang chief minister chong ka Assam himanta biswas bat ka sarkar ka jungu ngai i ba hadu mentahi ki pat ba kim padang kim hun nama kani hi kalalong no ba kalalong ka ba sule kerki kapala sule dan bor hi na kaliang jong kani ka sarkar ka bai lam hi ka sarkar jong kontrat ki sangma po jing lam jong NPP ka BJP bat kini ki seng rulum ki jungi TPI hi hakini ki knet sengi ngai i ya ka Shillong Times ba chief minister jungi kontrak sangma pula claim ba ki majority po ka border population but ki stakeholders mo ki kemen mo ban wara ya kani ka solution but kamdan kata ka dispute hapdeng kini ki artli kini ki jaka bat ki pat baang tu ki pediang ba kini ki jaka kin let no shaka sa te ke pat kaba lengo pat ngai i ba ki pat ba hadu mentahi kim pediang ya kani ka chingle jong sarkar mo lese ngala ondong ba ka chingle jong sarkar ka jungi lese kandai ka chingle dan bor jong kani ka sarkar NPP bat kini ki coalition party ki bai trelang hakani ka sarkar ka pemerintah te haba omshim ladon ka jinge kran mo bat boro ki stakeholders ki trajaka ka ki HADC ki borshnong ki bor hima ka hima melim ki rat ki pasan te kalong kumba ka yurot ya ka riti sensyar khadar kejungi tengah ngolungo ru ba kumno pat ka sarkar kami ka jing persya jong kini baro stakeholders mo kumbang alaman syan menera ka jing persya ka bejur nang thi nakitiu ki nrutuli ki jaka na po tarabari ka jisang ka hahim ka khanapara piling kita ka bukla para bat ka rati syara mo kijing persya kilami ba nakini kinong song let's say ki bala persya ya kani ka jingtmu jong ka sarkar ka jungi ban sign ya ka MOU mo memorandum of understanding ban IT no itu ki jaka syaka jela Assam ba pile iru ba uchi minister ulakran ba kadai ka first step bang ladat ban sign ya ka MOU mo but ka second step pat kalong ba ka parliament kin salit ban submit ya kani ka MOU satis po parliament but kin sa aya kata ka stand mo na kamanta kini ki ceka ki balai penbet bat ka sarkar ka jungi bat ka jela Assam te hani apor kamanta ni kumki samla kumki khun jong gari mo ni dap da ka jing song khya ken ni sngo banyao ni sngo si mo ni sngo khya ba ka sarkar daladi ka sarkar ka jongi ka badan hangne hapo ka jela ka jungi mo kan IT no ya ki jaka ki baha hapo ka ri khasi ka jungi ni solongo ba hadu kata ta ba balai lale state balai lale won ya kat kene ka kam ka bakhia ka kam jaka ka kamput kam sam ka ba de sing nong ipi ka ba kani kala dik issue ka bla remba ka long sensitive ba bangi iba kani ko sarkar pat kala sule state mo claim da snap shoot
ya ki nongilam jong ki it ki hima klem sngap su ki bor snong klem sngap su ki bor ki dorbar snong klem sngap su ya ka hima jong ka sim lem ko jungi klem sngap su ya ka KHDC mo ka bopet na kamta ka khndo ka shap ka jungi la su bypass lot yakini bat la su le dan bor dah kini ka sarkar ka pemerintah ban IT no yakini ki chaka ki badan hapo ka snong ri khasi jungi ki baha bang the po them ribhoi ban IT no shate sepo asam bat kani hi kapan pau ya ka jingle dan bor jong kani ka sarkar MPP BJP bat ki sengrulung rul esing ala ong ki bedan lang ha kani ka sarkar ka pemerintah ba ngimyo i ba kandon kata ka jing persya na kalian kini ki sarkar ki be sonrok lang ha tu bentang ngami i ba kandon ka jing persya bakin keren bakin mi bakin dan lang rengkat bau pajba anti po snong bakin ya protes lani bakin ya keren ya ka sarkar jong bakin keren ya usi minister jong ba kampat day mo kapor lani kampat day kapabiang si badong ba kin IT no ya kani ka jaka sapo ka jelasan bat ka jingle jong ki kalong no thik kumba kani ka sarkar hi kan be no mo ya ki traishnong kan be no ya ki trai meluk nala ka jong ka snong mo kani hi kawan ha kata ka dur nomor ba hapdeng ka jing persya jong ki pat ba ki bon balang na tiki thana sati po Ribhoi district ha kini jaka ki ba ki pat ba ki persya ban IT ki jaka ndai ka sarkar ka ya bet khmat ban IT ba ki ka susi kalong ba menne mesti ngalai i leng ba ki WhatsApp ngi i ba ka don ka wi ka jaka jong ka kur thank you mo ka kalan ka jong ki mo ki kur ki jong ka kur thank you ka mi sakmat ban persya jur ya ka sarkar ba kalau IT yang tu cakap ke jongki sa ka jela jong ka asam te kani hi kapen diau kan kani hi kapen susi yang i ki basa ki syong ki belum ki try meluk mo ki ba i la ka jong ka khndo ka shap ki ba i la ka jong ka jat ben rio bang i bangin yo ya kum kini ki jat sarkar ma ka leng jongi hi te ni dat na ka jong susi kum ki khon samla jong ka snong kum ki khon samla jong ka ri jong ka mola hi ka ba don ka sim i jat ben rio ngin i ba kini ki sarkar hi kin le kum ni kin shekla mo kin dia la ka jong kari ba jat beriu kin dia ka khndo ko shap ka jungi yimla ban pediang dalele ru em tengit ba ki pat ba nam thi hi ki ha ban yang renti ki ha ban yang tenge ban persya jur ya kani ka jingle jong ka sarkar jela ka jungi ba na kale ma jungi ru ngin sa perkhat ngin sa yashimi kani senjam khmat ba ngiru ngin sa let ban yu ka ja am the ba ngiru ngin sa let ban kendo le se bat kitu ki shlong the ba ngin protes ya kani ka jingle jong ka sarkar ba nga kerpa ka sarkar mo ni demand nak sarkar ba kade ban recall ba kade ban withdraw ya kani ka jingle ka jong ka ban IT kini ki jaka saka jela asam claim kanu ka jing sutnyo claim kanu ka jing smutho jimut lang bat ki traishnong bat ka KHDC bat ki borshnong bat ki dorbashnong ki et ki hima meliam nadong masyadong mo nadu ka ira ki basan kade bendan ka wei ka jing stu jumut ban ya pen bet chwakin ngaso ban kentho ban ngaso ban demand na ka sarkar balde ban recall back biang kade ban withdraw ya kani ka jingle ka jongka kade ka jing sisa mo ka jingle jongka government menta kalau long kumba ka yurot te ngalong mane ka yurot ya ka ritis nsya mo jong kartis nsya jong kada kartis nsya jong ki shnong ki thaw ki jongi kartis nsya jong ki dabar shnong ki jongi mo kayurot na dong shnong ka klem snap ai kumba boro kilayami ban persya handrei kani ka sarkar ka pemerintah ka klem snap ka klem up bat kala su mare bet wood kala su IT bet wood ban hesan ni tu ka MOU bat ka jela jong ka asa pi hawai dei begini ki border issue ngang la don hapo ka seng FKGP la kumba arpos na be mo te hawai dei begini ki border issue ni ship don rengkat bat ki pat ba ki bodon sipo pi border pi an supun kan mau pi ka don ka committee jong ka CIB mo Coordination of Committee of International Border mo katuru ka dei ka we na ki committee ba ngaladon bentah mo bat kini ki nongilam ki jungi ki bahaswa nadu ka Sengbalang nadu ka KSU ka FKGGP nadu ka HNYF bat kumta teter kiwe ru te bat katu ka CIB ru Coordination Committee of International Border ru kade ka committee ka ba ngingi persya mo
Baka sokar India kamut ban care senarsya. Ya kitu ki caka borda ki bodan hapo ka rihasi jantia ka jungi. Te hado mentaru ngidang standard bangin persyabet. Ya kanika jingkir senarsya jongka sokar India hakanika rihasi jantia jungi hi borok kawai. Te hado mentang ngidang persya. Te kabalengo apat kolong ba balai te ba ka sarkar mentapat hagini ki borda ki jungi ki badan sati sport temri boy. Kala ada penstep wood ban IT no wood klem da sutnyo klem da ya mirjumut klem da ya kran baki stakeholders ki beper ko mangala kran mane mo nadu ka KHDC ka borsnong ki himamili ki rat ki persan ki darbasnong ka klem la snap ka klem la yo konsol batki ndai kala su mare wood kani ka sarkar ban ya soy ya katuka MOU bat ka jela jongka Assam tingi dam da jinungo kin ba balai ka sarkar ka turki bat kale step wood habidai bat kini ki jaka ki badan pok kari khasi ki jungi ban ngila iru mo haki social media ba ka sarkar la constitute ki regional committee nam ta kani ko borda mo ngi kidon ki meetings ki badan sati spo ribhoi ngi ba haki kep ki badan ki meeting ki beri ki jungi ki bot as suggestion ki bot ban kran ngi ba minister jongka jela Assam ngi badan lang ka tu ka meeting bat ka sarkar jela ka jungi badan lang bat ki minister ki jungi haba upardo snam jungi ukuran umut ban batai mo bakani ka jaka kadang ha apo ka jela ka jungi hendrai minister jongka jela Assam ula kenhiet ula phashong ban bat ka basngulu or kolong ba kitu ki minister ki jungi ki badan turu ki sampai Tepilai hi ka sarkar iu ka ba menta ka ba yalam ya ka jela ka jungi yo ya kinom ikhmat le se ki ba mnut ban kran kinom ikhmat ki ba mnut ban yada ya ka ri ba ka chat mere kinom ikhmat ki ba mnut ban yada ya ka khendok syap mensua ki ong haki por ki ba mensua ba ki yalap ya ka election ki ong mo ban bot ya ki parti ki jungki ban bot ya ki ba ngingin yada ya ka ri ba ka chat mere ngingin de ki parti nam ta uduk suk ngingin de ki parti nam ta mo ka khendok syap banginum si insiru ya kacaka sakiwei pat ki jela nrai ka pasusi kolong ba menta san senam kila yo ban san syarpan ayu te kila le ngabu e udak cengkeli ba he ba ayu kila le nakamta ka state namta ka jela namta ka ri ba ka jat benri ko cumi mo bangi i ba hado menta ki jaka kila nang du ka nang bikis ni tingi smo diaung ni smo rit mesti malah ka jong kari mo ki try shrong try ri ki try mulo kin syabe la ka jong ka sino kalau ko mangi syabe te nala ka jong kasno namar ba ni semua lungo ba balai te man su penbet put penbet sam bet tang po kari kasi ngimi i ba tas po Garu Hills kandor ka jing penbet put penbet sam ba ngimi i ba sya Garu Hills la IT kita kijaka sya po Assam ndengi su i bet tang po kari kasi jung i ba ki kijaka nang do ba mentale ka khana para ka weni kijaka ki barang hap ki ba baro ngitip mo ka khana para ka dei ka barang hap po ka ri kasi ka jung i ba kum mangale i social media meneru ba ki ko thang ki ong ba kadai ka chaka ka jungki ki khun makadon ka tu ka jingshina building hang to ki khun na po high court ba ka high court kala mo high court supreme court kala pentikna ba ka tu kadai ka chaka ka jungki bangalengo ba ka sarkar kumno pat ka nur ban IT te ki tu ki chaka sapo ka jela Assam klem da pan ki kot ki sla klem da ya mir jumut ba ki try khndo te la sule karke bet wood la shuti bet ya kini ki chaka ka jungi ba ka pen i ba ka jingdi ya ki jaka ki badan hapok kari khasi ki jungi hapok kari kalau no ba kumba ka be shnong ya ki trai ri trai muluk ki jungi ki badan hane hapok ka jalan pa ki jungi